Soisit pat ngawrang jingai kublai nam jong pi palo iman para bagi jongan which is sutna berpe jangan ke channel ke jangi linti beneng way to heaven but blai ke jing sut punya untuk kudo ya ke jim ke jong pi blai onang yo sle ya ke jim ke jong pi ya ke longi losam ke jong pi ya ke jim ke jong pi ya ke jingan linti ke jong pi kumno pinang lang chukin ban ha ke linti ke jong utran but kalau nak kalian kejongi kejing persang lu kalau ba kumno video menora bersama dengan siapa ya kapten kejong blai bahwa video ya kapten kejong blai pinang klain pinang san pinang relham kejim kejong pi but pinang yai minat pinang la syukin bah nang yai kraw ya kapten kejong utran de hang ni step tentang ada nikal dengan kapten kejong blai wan sam nam da jong pi iwe nak wa wan sim ha ni ka pom ta sapang ka long yang long sam ka jong pi no ngite ya la jong ka long yang long sam ka baklan ka long yang ka skam ka pa nak ban ai ka teng jong subject ka ni ka statement ta ka dei ka no ngite ya ka long yang ka skam no ngite ya ka long yang ka skam lara ni perkhat ha ko ka yang ka physical ru ya ka ni ka yeng ka bangi ju sa ni ju shong kum kani kai yeng shab ngin tei ya kani kai yeng rut atip skam ila dal pa ka jing perkhat ila dal pa ka ta ka jing angnol ana ila dal pa ka ta ka jing wan lat wa anti ka jing wan punia kum no ngin tei ya kai yeng ka baklan ke ka ba ke ki bangin in pendan kam ha ka yeng ka bangin tei ngin shna waning tong e atip skam pin apihap de man yo e ka nong lem ka ba skam e ka foundation jong ka yeng ka jong pi nong lem ka bas la ka nong lem ka jong pi ka lang ka bas kam ka bo piyo so piyo benar kam kita ki bas kam ba ki nong trai ki ba nang ki ba tibet ban trai ka bo ka yeng ka jong pi ka lang ka bas kam ba ka ba kham tam he ka ba kham khrap ka dei ha ka plan ka jong u nong thao ya plan ka ba ong ma chung engineer ru jong pi ba thai ka plan ka jong pi ka kun ka plan ka jong ko ken krishna ya ka yeng ka jong pi kata ka yeng kalong kaba kumni kumbangi long kumbangi yo ban sa ha kini kisim ta kidan ki yeng ar mala lai mala sa mala kidan san mala kidan kumsupin pe shari rakha shari pharang le kidan ki phau mala kita ki yeng nama boleh lapun skam la snai kita la tei kita ki yeng da kita ki tian ki babyang da ka plan ka babyang da kita ki bril ki bandang bantre mbak ha nong rim ka babyang de kunta hinga pa banang ha ka step ka bamtaru ya ka long yang sam ka jang pi kunung inte ya ka long yang ka bas khan na borobor ha ki long yang ka wei ka badon kam kita hidai ya ki resort ki badon kam tam ha ka yang ki ban kit ya ka jingkhia ya ka lur jong ka yang hi par ka wei te ko kham kini ki resort ka yang ka namla ban yang lada krishna ka wei ka ban pe ha ka ban ki south li ki kijat lada kita ki south li ki kijat kilong ki batla ban ke jong pi kilong ki batla apibu kan no ka tiar ka bakhia ro kata ka jingkhia kan ta khalam no na babli ki kijat ki batla te kum ta lada ki kijat ki bas kem pi da bu ka lut ka bakat no ro ki la ban ki na babli ki resort jong ka ban kilong ki bas kem te kum ta ha ka yeng ro ka ba dan kam e ka de ka yaw resort jong ka yeng wan bas kem ba lingba jong resort jong ka yu berkit ya ka lut jong ka yeng ba lingba jong resort ba khlan ka yeng ka ba ya ka yeng ba khlan te ha ni ka step mental kita south li ki resort ki ba ngin pe ki south li ki resort ki ba kinjaman sem ki ba ngin pe na ka tien ke jong play kini ki south li ki resort ngangai scam kin pun khlan ya ka long yang sam ke jong pi ngangai sem kini ki south li ki resort jong kan nong rim jong ka tien ke jong play ngangai scam kin pun scam ya ka yeng ke jong pi la la pi diang ba pi ko ngo la pi penan kam ha ke jim ke jong pi ini apa yang mengen na kitab sam na ka long ka ba shispa ap ne ka kitab sam ko shispa ap ne na ka dekat ke banding kong kani ka dei ka kentin ke utrai bang ko ning kong la da utrai te ya ka yeng ki minat lene e ki batei ki lina ki minat la da utrai te ya ki yeng ki minat lene e ki batei ya ka la da utrai smar ya ka nong ba unong ap pek mien lene e pi la da utrai te ya ka long ya no se ko ja pi mi te lene e
kaba constant ek kadebe hakal longin osam dingi ba kumno winyo bagin tei kal longin osam kaba klan atakan degin ala utrai ala utrai dei ku kaplan ke jong le la kaplan ke jong le ngimte kumun kata ga jinte ke jui kanam long bas kan nama engineer uba khatam ba hetam uba halor tam dei ulai lar pipe naga kitab Leviticus lar pipe naga kiki saul samtli ki kitab an wa shakmat pin lak ya ulai ulon tik kum architect uba aya ka plan inado naga kitab Genesis ya Noah ula aya ka plan ba kumno thau ga lieng bakumno kan no kajing jram kan no kajing pinyan kan no kajing lenter kumna ter ula dia thuo bakumno hak no ka dervishna kan no ki banbu kumno ublai ula ai ka plan ya Noah lese ula ai kum ka drawing ya Noah ba Noah mushna kan kum ka drawing kan kum ka plan ke jong te lada kan long yang muslim ke jong aja hiru lada ngim te kum ka plan ke jong le ki para bitha kajing te ke ji kalong maka plan ke jong play kani ke tin ke jong play kani ke plan kani ke drawing ke jong play na ka banta ka ba ka jing ka ba kumno ke bangin te yala ka jong long yeng ka scam yala juga jingim ka ba scam kita south ki research ki banga pa gonola ha gani ke step ka banta research warning kom jong ka jingte ka jing sedang jong ka long yeng osem ka ba nginte ya ka long osem jong ka long osem ka ba khan research warning kom ka dei ke jing Urishot uban ningkong kadi ke jinge ko ki para bi chunga une urishot uban ningkong une umau jang uban ningkong une umau dog uban ningkong une usinjang uban ningkong hakal long yosam ka jonga ka jongpi bat kata kade ke jinge nama lada ngim dan ya ka jinge lada ngim sedang na ka jinge lada ngim persyang ban tei da ka jinge kanum long ka long yeng ka basat ba khlain kanum long ka long yeng ka basken nama boleh ka jinge kedi ka foundation lani ketika nomrem ke bas kentam namar ka jinge bal ko ublai ulong ka jinge lada nyem dan ya ka jinge ha ka foundation la ka nomrem jong ka longi sim ka jong pi kata ka long yeng kam long ka bas ken nama ka long yeng ka bam dan ya ka jinge ti ka long kunno ka long yeng ka ba ye shrut kabaya mai kabaya temia tuang kabam dan jing hun kabam dan jing suk kabaya dan tang jing nyum tang jing ale tang jing persya kata ka long ye kabam dan iya ka jing e ngam kan ye jing e tang na ka do andeng ang ye jing e na ka mensim lada pem dan ye jing e ka na ka mensim ko ki pravida pinum la bantei ya ka long ye ka jopi ka long ye jopi ka nom long ye ka baskam Taktin jom lagi kau ni, nama kani ke jinge, kadai ke hukum ke jom ublai, nakam ta jonga jomi bangi dan kam bangin dan ya ke jinge, ha ke jinge ke jonga jomi. Baik taktin jom lagi kau ni, nakam banding kau pujones, kesti banding kau jom years nak kalau masar kalau bakat koi kau kau te yang kani ke hukum ni yo nau ubajar uba it ya ublai unda it ya para bangai guru kebut kani ke hukum kadai ke jinge ke hukum ke jom ublai ka bangi dan kam ban it ken lalu pipai hakal longi langsam ublai bomno ko pi ki sembrang ko it ya lalu ke tengah ko pi ke tengah to it ya lalu ke tengah kata kadai ke jinge ke dan kam ke jinge ladang nyimtan ya ke nongrim jo ke jinge ka foundation ke jongi jo ke longi langsam jinge lalu kam dan ke jinge ko ki pra bitha long yang jo ada pikam nang ke sekian kadang habdeng kajing pelak kadang habdeng kajing senjol kadang habdeng kajing ma lano kalak berkelam hakana naga por kalak bantua kata long yang kabam dan kabam yang hakanang rim jong kajing nama upor uang kuno naga siti ke jong ku siki koren kalang bakhatla ngang iskem katu ke wei ka lonna berkoi ke ka kentin ke bakal sepang ke jinge uporong langa dan ke jinge ke berpin kendra ya ulo langa dan ke jing start ke ba jeliu tam langa dan ke jing la bar no so langa al bar ke jing dan jing langa thang ya la metro haben nam dan ke jinge
long kemudian ki baru aku jing gudi pilak bandan ke spa aku pilak bandan ke nam ke buram pilak bandan ki baru aku jing ke jopi haba pim dan ye ke jing kata ke jing jopi kam long long ni nasam ke jopi pilak bandan ki kali ke spa aksiar ke rupa pilak bandan ki yeng ki bahek ki kra ki tenak ki bod pilak bandan ki baru spa ki bandan buram ande haba pim dan ke jing ya ke long ni nasam ke jopi ko ki pala bicha ke long ni nasam jopi ke long ke bandan na Pitrai minat leno ang kakting gitu be nama lada utrai nama utrai ulong kecingin ulong kecingin lagi dan yang ublay kawud kanong rim kejongi kalong kabatala kalong ilong samjungi kanong long kabatala kani ka resort ka nikong hakalong ilong sam kadan kam hai ni bagindon ya kajingi ulok udebet ya kalau udebet ulok kikon ki debet kimik pa debet ya kikon kebut niran kam ya kajingi nama kajingi kadai kanong rim ka bas kham tam nama kajingi kadai kanong rim ka bas kham kajingi kadai ya kajingi amdan bala mana ban penran ma ublay ulong kajingi kaba resort ubaar pan kadai kajiyalong shitli nama ngiran kam ia kajiyalong shitli hakalong ilong sen jangan cuy nama klan kajiyalong shitli ko kipura bita nginum la in bantai ya kayeng kabas kem tala ulok udon lakajong kajing temu kalau kadon lakajong ulok dan kebalik kalau dan kebayang tanna tentang ini kebalik kebayang mamlaban punya de jingon pamelong shitli ko kipura bita kanam la belong kawai ya kayeng kesam kanam la bantai nama beliau dan la lakajong teh ulok kuat dah kumbai kalau kuat dah kumbai ya pun kesan hala dia na omyal omdan kijing shitli kikun lakajong gilang kidal hala lakajong kajing ayu handa laka nyimla balong shitli nyimla ban pendamnya la dia nyimla ban ra sa gilang kawai bagi para bini cuma kalong yeng kanam kalong yeng pas kem kalong yeng kanam pas kem nak tatang dan kamban yo ya kan ke jimut ke bau jisu manga pa jangan nyelang kawai mengawat pa jangan nyelang kawai hak lenang ke ba khanyo jo gospel jo yones nagal dekat ke ba aku buat aku kani ke jing doai ke jo jisu ke bau jisu doai badu wang ko pa to ai ma ki kin long shitli kemud ke jilong shitli ke ba don tam namar balik te daga jilong shitli hak long long sem kata ke bor kata ke atyar namar hak jilong shitli ke bor daga jilong shitli pila ban job ikin no kijing ki badan hakal long sam ke job hiru daga jilong shitli daga dia ko ngulang daga dia belang kata kadai ka atyar ke bakala apa pila ban job pila ban ram pila ban tua pila ban duk dam ki pui thap ke jong paman kata kadan kam daga jilong shitli bagi para dia jangan nang pihak ni setiap benda na pitem nam ublai ka plan ke jom le ka deiru ban ra sa jilong ka wai ka jing tmu ka jom le ka dei ban ka long shitli ya ka jim ka jang ka jom pe handrai pitem nam ka jing tmu ka jom baman ka dei ban pen prai ni ban pen long lala ka jong ni ban pen ya khrat ni nak da bon ki long lo sam ki jot ki pra ki khrat ulok ba kalau ki jot ki pra ki khrat ki ma sang shu ka jo ko ye kilai divorce kilai pet kilai klan kilai long lala kacang kumta ter nama balik te nada kapan ningkong oblay chuna dan ya kata kaplan chuna bu ya kajiya klan nama ka tinjau bliko ya ka oblay ulpla punya so kawan ai kan oblay punya klan tebet nak kamu kajing punya klan kam dei ka bawan na oblay ka punya long shitli punya shong punya long shitli haga jo ka banta bat kata ka dei ka jing tumu ko jong blay ande ubaman ra ya kajiya klan ya kajing kher jingod hapdeng ka jo ulok kalok aneh kikun bagi kini kikpa nak tak dau kalong yeng kamla bante kamla menunggu waskem nawa balai abangi kan lala kajong ngilong lala kajong andai kaktin ke jong liga urishot ubaal jong ka nongrim jong ka yeng ban lo ban bangyo kalong yeng ka waskem kadai ka jingalong kawe to a bangi long kawe i ne ulok ba kalok kikon kikti a kikon bat kikmi kikpa a tingalong kawe baro sing ko Joshua manga bat kay yeng ga joa amdei tang manga maroi amdei tang kalok jong maroi amdei tang kikon jong maroi ande Joshua manga
bat ka yeng ke janga baro ngin ya sakri ya utrai kata gede ka nonglen ubas kam ka jilong ka we na da ka jilong ka we pila ban job ka jilong shitli ke chokpi ka de ke jingram ka jo baman na ra baman uting ban na ra baman utib ha song ba la la nyatan ha prem jilong ka we ka longin osam baman unum la ban job dalele tin na ra baman upur sang ban punya phe jingmot yo ulok ya kalok lan ye ki kod pe kuma u baman utib ba u adam bat ke em ke id bha na ra u soitan u rum u let ha ka em ban pun shay ling ba jo ke em ban ling ba jo ke em ban pun jot yo adam ru ban pun ngop ha ka pop ti kum ta ka julong ha ka yeng sem jo piru lese u soitan u pun kam ya ka jim ke jong pi kum ulok pun kami jim pi kum kalau ban pun jot ka yeng sem ke jo pi dengan ong pi ha ka ni stem ta ai punya long ka we shitli ha uturai punya long shitli ke ha ta nang ni don kami ke long ka we ke jengi bat le urishat ubalai bat urishat ubalai udai ka jing smin ko ka jing ngauret ha ka jim ke jengi amde bengnya long hanga mai na urishat ubalai udai jing ngauret ko ka ni ke jing ngauret kali ke don kam ha ka ni ke jing ngauret ka dei ke ba don kam tam ha ka long ni sam ko jengi nama balai putina ba kat ne nya jat nya pra balai ha ki long ni sam ha ka im nang ka salah nama kam nang ke jing ngauret kadang ka jing hanga ka jing manga ka jing danga kadang ka jing salam ka jing sokra kum ta ter kini ki eki boro ki jing khra ki song ki jongi kinum la dale leru ya kan ku smobha hakmat ke jong blai kini ki jing hanga mai ki jing song khra ki jing so la ka jongi kinum la ene gan oi pi ka jing sarang ka jongi kan ria la mi sika jingjot but om tang yangi ya ka long ya sam ka jongi ru kan jalam sika jingjot den nak da da kopi ya ka jing smole perman ka pi ya la di borobor but ku sus don nyau ya ki wei ki ba khambha ban ya la di ong ka tin ki kumar ke jing smole ka dei ka atel jong ka jo ka ba khan nam ta ka yi sa balai nama ba ulok pat kalau kidan kam ha banyak kop ya ka jing smole i wei ba pendret i wei nama beli kitip nam ba ulok udon ya ka ding Allah katanya keding kini bo pura anu di kilangi keding haba kini bo anu kimi ki kitma kemudian lala keding pernah ding ke yatu kulang kemudian kawan ke kawan tang kecing puluh bat kecing jot teh mulai pi lala keding pernah ding haba keding kitma lala kawai ke pendret na kawai ke pendam na kani keding du kan penjajai no kalau kum ke pe kalau ke ba penjajai ya ke ke ba penlip jai ya ke ya keding da ke kum ta ka dei belang ka je soret ketika we ka beton kam na uji su hikai uji su uji su yai da ka jing soret uji su long to hikai na nga ubaret haka donor to kebun ngidon kam ya ka jing soret haka long ni lasem ka jangat me wan ai ka jing so kraw ka jing so sarang ka jing so manga ka jing so ahga na bon ki long yang ki jat balai kitimna nama ba ullah trai ru ka kalong ka trai tinna ka ta kidon ki jing so manga ru trai mame ru trai boleh terlatang mame ngaro kala kunta kita ni jing sarang anda ya kita ngam ki penjat pendu pendam nama kita ki nong syul kibat pentua ya ka long yang ka jong bat kiban penjat ya ka long yang sama tupi anda to kopi ya ka jing sore no ka jing sore ta bawan na ublay jungi ulong ublay wadam ta ka jing sore bat to kopi ya ka jing uni udi shot balai wan pun scam ya ka long yang sama ka jong bat ka basau uri shot ba khat do ban ode ka jing yai ne scam ko ngiran kam ka long yang sama ka jing yai ne lah ka pang ka jing sitom haka ruspa haka nu kena ke situation ka bangi kenduru ngidan kam ya gaban yai ne scam ki bon ki long yang sam bon ki shenrang bon ki kentai bon ki lampa bon ki lampume kimla ban yai ne tang lawan ki jing ele ki jing kuldu jim ki jong ki jing ya shem ki jing tunju ki phat no ki ya khlama ki e no tang sipor teng ki don ki kentai ba pli ki basa e kon rei teng ki don ki shenrang ki ba ka la ka e no ka ki le no shaki wei ki banta te kom ta ta nama ka ten ke jong rei ka uji su
ikai borobor ya ka jing yai ne scam kun ngidan kam bangin yai ne hadu ka bakut kum haka jing dai ka jing bat u blai ru uji su om hadal nang ba at sa ma tes kan ka khat ba khan lai om jahan jadu ba yai ne hadu ka bakut uta ba ni lai kun ka jing yai ne ka wan ra ya usok jong ka jing em ka jing yai ne ka ra ya usok jong ka jing job haka longi long sam ka jong idu ngidan kam ye ka jing yai ne ulok bat ka lok kidan kam ban yai ne kam dei tang sipor kam dei tang san snam sipor snam kam dei tang arpo lai por snam inde kidan kam ban yai ne nawar blai kulabu kadan ka jing punya khat ka kata dei tang ka jing yak pen ka bala ban punya khat inde wat ai ba tang kita ki eke ki jokat ba jong ka ni ka do jing smo ha ka do jing ka ra ka do dan kita ki jing saron khalas pang ka jing im kita ki punya khat ya ya pi na ki ba e ki jong em wanum ai kita ki ki boro wanum ai kita ki jing ba ra ki jong pi dan kita ki e ki kam jak yak jong ki punya khat inde em ka ba ko om no yai ne scam ulok wat kalok dengan kam kan ya ke ji yai ne scam ba kin yo e ka long yeng ka ba scam kan ma ba ki pra kita kini ki south ni ki short kini ki beton kam la ka wai ke ke jing e ke jing snoret ka wai ke jing e ba ke jing lo shitli ke jing snoret ba ke ji yai ne scam kini ki south ni ki short even pun scam ya ke jing em ya ka long yong sam ke jong ki ba kan ra e pi kan long yang sam ke ba klan ba kini ki south ki short kan ki short jong ka jing em ke ba ke jaman sem ka jing e ya ublai ka jing long shitli ba ublai ka jing snore ka jing pandal ka jong ublai ba ke ji ye scam ha ublai kini ki south li ki scam ya ka jing em ke ba ke jaman sem ke jong pi kina kun klan chu ya ka jing ke ba ke jaman sem ha ka jing ke jong pi de ko ki para ke ja pitem na kanoi pi ka jing bam yai ne hadu ka ba kut kan ora ya ka jing la enan ba ka jing ja buram ka jing bam yai ne scam na ka jing la rai ya ka yeng ba ka jing ja buram ya ka yeng ka jing bam yai ne scam ka ora ka jing la rai khmat ke jong lai ba ka jing penja buram ya ka khmat ke jong lai balai pitem na ba lengim yai ne scam ha ulai ka perthai ke i ba kran ben kalau ni ja ni penja buram kan ya ka kerteng ke jong lai dina ta lagi dan kam kini ya ka jing yai ne scam hadu ka bakut na jisu ai ko ki phasi na ka lunang ba khasan jong gospel jong yodias na ka khat baring kong te wong na long ding so wan pi kitana ko ni dan kam bai bangin la sei so jem ko jing ni dan kam kan ya ka jing yai ne hadu ka bakut de ko ki pala bi itna kini ki south li ki short jong ka nongin ya ka bakum na bangin te ya ka long yeng ka ba scam ka long yeng ka bam na ni ka jing e ken ma ko ki pala bi itna ka long yeng ka bam yeng ha ka ja ka nong le ka jing e ka long yeng ka ba dap ka jing e jing le ka long yeng ka ba dap ka jing e shun da ka jing pi hun ka jing bam hun ka jing bam hun ka jing bam suk ka jing bam kaman ka long yeng ka bam non shitli ka long yeng ka ba kloi ban poi ban le sha ka jing khlam sha ka jing jat nama pliu ka jing sarong shwa ka jing sarong ka le ka jing jot ong ka tin ka jong ble kalong yeng kabam pendam kabam kuk ya ka jing smol kabam pendret iwe kabam jauh ki kham pha ban yal de kata kalong yeng kan la ban scam nama boleh ka hanga ka manga ka danga ka jing sarong ka jing dalile kan dum la kan ban smol pha ka jong ble u ble u ijli ye ki jing sarong ka jong ka de hande u ble u e ye ki bas smol na ka chiti jo petros na ka basan ka ban ri la kan ye kata ka pendret ka ti ka jong ble ka u ble ka sapun klau phi ka yang ka bet kata le ka jing kula ka jong ble bat ka ong tu yai ne scam la ngim na ni ngim yai ne scam hadu ka bakut ko ki para bita nginum la bang yo ke no ne ka long yeng ka bas scam no ka jing bam yai ne ka rai jing le rai ba ka jing ja buram nang scam ko ki para bita kini south ki reshot jong kini south ki reshot jo ka nong rim ka ba ngin kini yang kini south ki reshot ka bas scam na ka tien ki jong le ki ba kran yang ai khnam ka long long sung ka jong ji ka long ba khlain ka long ba scam ba ka long long sung ka jong ji ka long yeng ba yai ne scam ba nyin long ba manga ma piru ngin yai ne scam ha utrai ba ngin long ki ba khlain ha utrai da ka jing im ha ka jing ka jong ji ba ngin shimik ki south li ki reshot ki ba de ha long yeng pada yang harga jingim ke basimat jam ini tinggal orang pi siapa jing jauh. Bolehnya orang tu ia harga jingim ke jauh pengen
pha shi le ki jing twai ko pa ji ba ham deng ai ko me ka ni step ko ba ta ko ta ba me ai ni ko por do de ba ngi yo ko ta kan pe na ka tin ke so me ba pusan ko ta bi ki sound le ki nong ren ko ta ba kun no ngin pun yang ya la ka long yang ko ba scam ko ta bi ja kun no ko ta bi ngin te ya la ka long yang ko ba scam ka long yang ko ba klan ko ta bi ja trai ni jonga me la ai ka tin ke jo me ko ta bi ja ba ngi dan ka me ka jing yen dan ka me ki shitali dan ka me ka jing long ka ya ka jing snow de ba dan ka me ka jing ya ni scam kini ki sound le ki short ko ta bi ki ba me la ai ko ta bi nang ngi scam ko ta kini kin te ko ta bi ja kin pun scam ni ka long yang sem ke jing ni kan ta na kini ki men para bi jonga ko ta ki yo snow but you snow but you bian tin ke jam ko ta bi ja ba khna ma ka long yang sem ke jong ki ko ta bi ka long ko ba khlain ko ta kino no ki jing le ki ba wan ha po jong ki ha ka jing ko jing ha ka yeng sem ke jong ki ko ta la ki dan ki jing le ha do ban ta ko ta bi ja kita kin do no ko ta bi ja ai kin ko ba kin sedang mai ko ta bi ja kin sedang da ka jing da ka jing long shitli da ka jing soret ba da ka jing ye kini ki nong rem kin pun dan kam ha ka yeng sem ke jong ki ko ta bi ba khna ba kin yo ya ka long yeng ko ba kam ko ta ha ka jing ko ba kin jam sem ka jing de ki ba men ko ta ai kin pun dan kam ko ta ba kin ya me ko ta bi jong na ka don ka ba sem ko jing ha ka bo ta ki ba ko ta ba kin yai ne scam ha me ko ta ha de ko ba god kin ko pa bi ja na ka ne ka de ka hukum ka jam ko ta bi ja ba kita ki ba yai ne scam ha de ko kita ki ki nyo ya ka jm ko ba ba mi ko ka tin ke jam ko ta bi na khlan ka ji ne ki ma ma se so ko ta bi tra ya ra ko ta ye ki ko ta bi ba kin yai ne scam ko ta ha me ko ta ha de ko ba god ha de ko ba god ke jm ko jam ki ko ta bi ko ko ma me ki ke step ko ta bi ya ti ko ti na se na ma ki bo ra ta chi su Belajar untuk ku yang jam ke jam ki wei kan ma ko ki para wei jwa long yeng ke bas kem ka dei ha ka jing ki jam ki